Pelak bun na pedang jengi ngilong artatin de la de pengilaban kamai pisa na po social media na po Facebook mo. Endang i page ya kiwe pat endang yu ya karkom kamai jeng kiwe. Hakata kapor ngisngo bet ba. Ngarung ngade pan lek bet ngade ban yok bet ya kata ka ba kum ba kiwe kamai. Ngade ban yok bet mo. Andre tang haden katukan ne lada phim yu issue ya kitu ki rekom kamai ba pen kiwe kum tu ngila sngo thaj ngila sngo along la sngo telor ya la demo ban upload ban ban tre bo ka Facebook te ngan ong ye phi mo bun na pedang jungi ngilong kum ta endang ya ke pisa ba kamai kiwe kum ngi sngo kadan ta ka jing slor hapo jungi ban le bang ade ban yok bet kum tu kum ba yok kiwe Andre enda ngemi issue ya kum kitu gijat pada kum ba ngila sngo thaj ban upload ngila thaj ban tre ngila thaj na dong sedong ngila ngia Beli ngem yok ya lede ngem lak ban kamai mo ngem ngislam ban yok kamai ringan ong ye phi perlok ai ba kamen sim jeng phi ai ba ka jing sngo jeng phi ai ba kan no jeng phi kan slur komba kom ha ka to kupor ba phi ya kiwe ba ki kamai te phi kwa ban kamen sim jeng phi ka pen bor ye phi ba phin kamai pisa bangade ban yok bet kum maki bangade ban yok bet ban kamai pisa kum maki te gumot ngong ye phi ba phi ban pen slur ya lade ban wala dang Islam ban yok makanaru baga kat kamsem kejungi kede ban long slur kum hakata ko por bang ya gitu gi we baki kamai pisa katu haden endang ila khen ngi kwa kan ban long henry ngi kwa ban yok henry pedang ngi smuthaj te nganong ye phi blog ai baga to men sem jung phi kan pen slur ya phi ba phin tre bet wat lada phimpat yo ru namar hakwe ga singe ga jing tre jung phi phin sa yo hakwe ga singe namar ba bun sin hi te ga mot kalong kum ta hi ba ngi endang ila le ya ke mot ba ngi yo kan haden ya ke ba ngi thrang ban ngi ap ngi yo kan kam jusab no kata ka jing tre ga jung phi mo kam jusab no handre ngi yo pat haden endang ila tre mot ba ngi yo kan kam jusab ga jing tre jung phi kam jusab ka ba phi le apo social media ru kam jusab mo wan nom thaj no tang sistem par